Kali ketika AKASHVANI SHILLONG ke kubor ban puli di kesan lijana, kimat bokong san joko kubor. Omdan kamsu ika kiwet na kebentai ki samla puli ke Meghalaya bala pelat ke Sarkar Pedengi ke Jela. Ka Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ka bei tengkah $1,000 siyeng hakasisnem ban yo ikilat jing sumara ka pangkasitam. Ketajur ke cyclone Remal, ia kathan stilam mingi da ki jing julor bat jing yap brio. Bat syajir ke samla puli ke USTM ban lek yesimenta ha ka break sports games arajar arfusau. Ki kubor ki babnia. U menteri rang ba ke Meghalaya, u Conrad ke sangma ha ka kubor ka bola penmi lemba ke social media nen gesengi, ula pentip ba ke Sarkar Pedeng kala pelat je ke Jela Meghalaya na ka Common University Entrance Test ni ka kiwet. But ya ki samla puli ke Jela ban yo orang puli ki college ki bahapok ke Central University kim dan kamsu ban pas ya ke eksamen kiwet na ke benta-benta usnem. Hakoi pak kaliang ke sengsan pertai Voice of the People's Party kata ke VPP kalai kendu ya menteri ke tenat puli putih ke Jela o rakam sangma ban ya keren batu halor ki jing ki bagi samla puli ke Jela ki le ya ke eksamen kiwet. Bat kumjuru kitu ki bahap baniele ya ketika tes SHILLONG kimat. Ha ketika jingi kendu bat menteri ke tenat puli putih ka VPP kala kentu ya ke sarkar ban ai hukum ki college bakin sim pendrong ki samla puli da ka ba ken bat pensyong nong rem ha ki marks bagi la yo ha ka class 12. Sekretari ketenat kakot kekhia jong ke Sarkar India Apurva Chandra ulong ba kari India da ke jingi trelang bat ke World Health Organization kadang jeng temu ban penklan susu ya ke rukom penteri kami ki dawai dasin ke balatip muka drug regulatory system ban penti kena ya ke jeng penyo stat ki dawai bat ki tiar suma na ke benta baru haba ajeng keren ha ka plenary session jong ke World Health Assembly ke ba nyu ke bala long ha Geneva Chandra ulong baka skim Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kabalong ke Health Assurance Scheme kabahetam ha kaperthei ka ai ya ke jingirap siu bai sumarpang ya palat lais pa million ngut kinong yo mentoy hadu $1,000 na kabenta kawai kelong yeng ha kasisnem bat Chandra ulong ru bakari India ka dan mentah kalenti ban kenjo ya ki thong ka SDG kata ka Sustainable Development Goals bat ula benrap ru da ka baong bakari India kala pau perthai kum karni ka balam jing sai ha kaliang ka digital public goods for global collaboration ka National Mental Health Program kala kenjo sa way mau mer ban sa kan mau haba ka telemanas kata ka MANAS helpline kala yo priang ye shipholak teli ki phone call na do bala pelat ba ya ka hau benai risa jo snem arjar puar ya ka National Mental Health Program la pelat ba da ka Sarkar India ban penklan su ya ka jing sakri ha ka ban yarap iki brio ki bapang ha ka jing mut jing berkhat ha ka lengkari ketika program kala penteri kam ya sanpui teli ki telemanas cell ha baru ki Jela bat Union Territory. Katanat joko kot kekhia joko Sarkar India gaya thu ba ka telemanas helpline kala shemba kala dan ka jing nangkiu ha ka jing dan jong kibri ki ba phone na ka khatar hajar ha uno pra jong stem hajar apuar sa kapalat khandai pho hajar kat ha benai jemang jong stem hajar afusau Katrat ka kot kekhia jong kri India ka ong ba kani ka jing yai ki jong kibri ki ba phone ban yo jing yarap sa ka telemanas helpline ka kedau sha ye ka jing dan kam ka ba kong san ban nang yai biteng ye ka jing bei tengka bat ka jing penyar su ye ki sin jam trikam ha ka jing ajing sumar kibri ki badan jing sitam ha ki bor perkhat khanang ban penti kena ba baro ki badan kam kin yo ekalat jing yarap Ka expert committee halor ka state reservation policy kan penlong ya ka jingis lok bat pli jumut bat baro ki be benta da ka ba penlong ya ki public hearing ha SHILLONG bat ha baro ki district headquarter lani ha kanu nu ka jaka ha ka Jela nalor ki jingis lok ba ki jingi pli jumut ka te ka committee kan le jungo ru sa ki benta ba per jong ka Jela bat lum jing tip halor ki jing sngo ba ki jing perkhat jong baro ki be benta
บัดฮัดดินกะตากันสภาไอ้ก็ใกล้พอดจงกจึงไอจึงมุดบัดจึงติบบักละยลุ่มแชกสอร์การจลาฮักใบเดย์บัดกะบะกะปังยากะตาริกบันเป็นลองยากี public hearing on sepentip hadin baka committee kala yu pediang yaki jeng ai jeng mud bat jeng kentho na baro ki be di benta ha ka ba ya ka jeng pentip pat ba on sepenmi na ka benta ban ai jeng tip yaki tu ki be di benta bat kani ka kam kani ka kubor ka wan shapi na ka AKASHVANI SHILLONG ka jeng thier ulap ba bajur rengkat bat ki jeng tua khandau ki belaja na ka daw jong ka cyclone remal kala penthut ye ka jing em ka baman la ka ski jo gibri ka than ste la mi gi jong kari India kumbalai pulai ngut gibri ki la yap ha kini ki arpusa konta ki bela la na ka daw ka cyclone remal henin ka ski menteri rang ba ka Assam Uhimanta Biswa Sarma ula ai hukum ban khanglut ya baro ki jaka puli ki bahap ha ki district ki bakenthup ya ka Nagaon Hojai Karbi Anglong Golaghat Dima Hasau Kachar Halakandi bat Karimganj ki jing tua khando ki belaja na ka daw uslap ubayai ther ki khanglanti ya ka surok ka bapni so e ka Barak Valley Tripura Manipur bat Mizoram lengba ka North Assam bat kari India brakawai ka jingslei ha ka than Barak Valley ru kala nang jur ha ba ka ha ka wa barak kala kiu da palat armita kat hadu nen ka janmie ka surok ba national highway ko nriu ka ba pni so ya kumba south li ki jela jo ka than stila mingi bat dari India hi bra ko wei ka long ka surok ka badan ya ka jingma jo ka jing tua khando ha ka si ba ar kala dan ka jing tua bat jing hap ki mau ba bat ka khando ha ka national highway nriu ha ka than Sonapur ka bala khang lanti ya ka jing ya ki kali leng ba ka te surok ba nakaliang ki bor penya ki la pentri kam de ki sin jam ban pen kho ya ka khando bat ka khti bat kumju ri ki mau na ka te surok ba u deputy commissioner jo ka East Jaintia Hills district u Abilash Baranwal u loong ba lala ban pelat ya ka jingya ki kali na ka te surok na ka wai kaliang jong ka surok lani ko balatip kum ka one way bat lakmi linti ba on la ban pendep purai ke jeng pen khu ye ke te surok bat ban la ban pelat nyok purai ke jeng let jeng wan jong ki kali ku majulong wala ka tau disi ul ajeng mut ye kinong let nyong wan leng ba ke surok national highway hinriu bakin long ki ba pek ngor bat ki ba husiar ban ra ye ka bam bat ka ha ba ki let ki wan leng ba ke te surok ba u deputy commissioner ka East Khasi district u balong ru chairman ka DDMA ula penmi ka jing maham ba na ka daw ka jing don ka jing jur slap ba ka jing jur jangkal air la ajing mod ikipat ba ban kyar ne ki jaka ki badan ki jing te ki bajrong na ka daw ba ki ba kum ki te ki jing te ki la ban klem ne tua su disi ula ong ba ki bri ki besang basa ha ki ba kum ki te ki jing te ki dan ki de ban long ki ba kham husiar ha ba jur kal air bar habajur uslap bar ulong ru ikipat ba ban bu nepa bat pen kre ya ki kot ki sla ki ba kong san jongki yo ka ja ka nu ka khap ka ba ki hap ban sha pen kriya jaka shawai shipor lada dan kam kerki ban hap le kumta ka chinmoi rajkhoa ka balong ka weni samla puli jo ka tnat social work jong ka University of Science and Technology Meghalaya USTM klasha ajit ban mi khmat ekari India ha ka brick sports games arhajar arpusau ka banlong ha Kazan Russia nadu ka khandai terik hadu ka arpusan terik jong banai jeliu ban wan ya ka rajkhoa la jit da ka All India Traditional Wrestling and Pancration Federation lengba ka lempung ka bala penlong ha New Delhi kabelalong haka santarik hadu ka nyuterik menta ubna jemang banjit ikinong ilek kai ki bakensai bande isim menta haka brick sports games arajar arpusau ka chinmoi rajkhoa kani kop haka belt wrestling habdeng ki kenthei ki ba haka thop nri pusau kilo ki dikot jong ka nyuterap Achik National Movement HANM jong Southwest Khasi District lele ikendu iki he officer jong Meghalaya Power Distribution Corporation Limited halor ka jingdu boarding ka bakha haka than makrwat bat haka Southwest Khasi District hi brakaway kabla bu iki pat ba jong than haki babun ki jing e kham tam iki khna school ki ba bani le mentai ya ki examine shiteng snem Katu gani ka kubor lakot kabalawan shapi na ka AKASHVANI SHILLONG. Hakapur prabajing ini so ba ka Daily Station na ka bantaki kubor ki banwan na ka.